Agabadong ko ngayang ay kublay EGP ki pranong nga baro hagagerteng betiang tam jonong penim jongi ujis Kris. Kapang gabang ako apan yislop at piha kani kapor kaday nag-gospel jong Matias kalanong kabanriw kadikot kabanyo ter ki kentin ki baong kumni. Barhaba piduway wadbun ketin big kum gijentil naba ki yamut baon sngo yaki namar kababun ketin jong ki. Namar kata wat long kum kita nabaw kpa jong pi utip ya ka ay ru ba pidon kam mensua ba pin pan no namar kata pin duwai kumni ku kpa jong yu ba habeneng long ba khoj ka gerteng jong me wan ki hima jong me long komon jong me ha khndo kum ba habeneng tu ai hangi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi tu mabru yangi ya kirengkang jongi kumbangi ru ngi ma ya ki bales ni yangi tu wat yelamingi chajing pensoi Henry sumaringi na kabasniw na baga jong mi long kahima bat kabor bat kaburomro halagarta. Amen. Kajing penmelin kalong kababha. Henry lada kam yai rengkat bat kajing sngotu bat kadok nuon kalong tang kajing melen. Aku aban ban beng sisin ya kata kajing keren baga jing penmelin kalong kababha. Henry lada kam don haka. Ya kadok no jong pi bat kajing sngotu kalong tang kajing melen. Kajing duwai ka bau jisu hikai kadai kajing penmelin ka bangi ki banget baro ngila penmelin ban duwai ka ni kajing duwai man kasngi ublay. Henry nga syapting yo ba kani kajing duwai kalakalalong tang kajing melen. Balay bango ong kumta namar ba nga syapting yo ba ngimsyam la sange penpuson ia kador berkajing mut jong kani kajing duwai kalalong tip kum kajing kren persya gajong Jesus Kris ia ki parisi hak bau ong bagini ki parisi ki duwai kum baduwai ki gentil wat bun ketin ong ketin gajong play kani kentin wat bun ketin la dengi pet de na ketin nongway ki ong repetition kabumut bangi ban si ban ngi penmelin si penmelin ngi ong si ong bat iman yo kumno re kumno bangiro ngila shu penmelin ban duwai kani kajing duwai klem da sngotu ya ka dor jongka snap yikini gidkhot ki bangan yo ban pule phi naga kitab isial nong basan popra ki kentin ki ba ong kumni hakmi pi sa jingit ban yale bat ban yamai bat ban kir daga kti baman Pim sya jingit ha kani gasngi kat ban penyo sngowi laga ktian haneng. Hato ka bakum kata ka jing sya jingit ka bangala jit. Gasngi yo breu ban pensitom ya laga mensem. Kalong ban sudem ya laga kli kumutung syut. Bat ban siang jan berni. Bat depay po jongu. Men kot ya kani ka basya jingit bat gasngi badiang hun ha utrai. Lada ka jing duwai jongi. Kalong tang ka jing penmelin. Ublay lengbau isayaw ong ba pilong tangkum gitu gitung syut ki basu dam ya khle jong ki bat kam don dor haka kai ro pi om baro ki bong atra ki ban yo ban leirung sa ki hima ki beneng henry tang kita ki bale ya kamon jong pila banong ba Lamphrang ha kata gar kentin om sem la mention ya ka do no la ni ya gajing don kam ban sngotu ya kai ka bangi keren Henry ladangi sengap bahapat di gijing keren gijong Jesus Kris. Ha ka bau ong bakini ki wan hajan jonga. Kirwai baki e janga Henry ka dono jong ki pat ka jingai nga. Bar kumno bau blay ong ba ya kum kini ngamit ho iki. Sa jingai nga pi kinong le bamman. Tingang iskam bakani ka keren japang kata ka jing penmelin ka balakala long melen kabangim sem lale naga donot bangim sem lale daga jing smotu jongi ko aro bonong ha sedang baga jing duai utrai kadai jing duai ka ba tam ban lendet ya ka Henry ban im ya ka an ban sisin ka jing duai utrai kadai jing duai ka ba tam ban lendet Henry ban im namarhaka laring dur ya gajing gajong Kristan namarhaka laring dur
Ya kajing ang nun kabaw Kristan uday bandon. Namar kata nga kwa banong ba kajing duwai utray. Kamday tang kajing duwai. Kaday kajing khot. Kajing khot yang ngay pi ban im kajing kabay day. Bat kata kajing khot kajong ublay na kabanta jong nga jong pi. Teto menta. Ngin ya pelay jingmut hakini gida khot. Kibaw Jesus Christ uliyo ban hikay na kabanta kisenran jong u. Kapanengkong ko kpa jong i ubah beneng. Kagantian ko kpa kakadaw ya kajing yaday. Ujisu kapanengkong ukwa ban pensyay yang ngay pi. Ba kajing yaday kaday kanong rem jong kajing duwai. Ko kpa kajing duwai kaday kajing yakren, kajing yakarpat, kajing pan, kajing yathu, kajing ot, kajing nam. Hakmat jong ublay. Pila ban yakren bat no. Henry ban yathu yaki ay kay kiba pila bori hagadonot. Ban te yala kamansim hakmat jong no. Ban pan ay. Pinampan na unong way. Henry pilay how tao ba ya pila ni ba pi yung. How tao ba pite ba perwa la da piyathu ay ba sngam ba yarap ya pi. Namar kata kani kalong kanong rim. Kajing yaday. Namar kata kasdang dag kantian kuk pa. Namar tang gikon kibala ban lek pan ay no pa. Lada gikon jeng kiway kiwan ban pan ay nanga ban ong nga balamprang wala ni ban ong kuk pa. Ngangan sa pet dagi kmat kiba compare. Manong kikon jong no gini balik kot kpa nga. Tila dagi pan ay ngala ban isunay henry ban ay ngatray kam sitom. Ti henry lada kiday pat kikon jong nga lada kipan ay na nga nganle kat bangala ban ay kata kapakipan. Namar kata kasdang dagani kantin kuk pa. Kalong gajing sisya Bo Jesus Christ ha gajing khot jong u isenran gi jong u ong kting jong blay ha ka gospel jong Marcos kalong balai ka khot ka bakat saw bo blay lo ji digni khar arngon nungkong bakin long lembat u bat haden kata bo un pha ya labiki ka banungkong ka purpose ka jing thmu jong ga jing khot yang ai pi kam dei ban le yalap hanrei ka dei ban long lembat u ka bakdo ye ka jing ya dei namar kata kani jing duwai ka jiliw do kata kasdang dag bai thu ingi ka nong rem jong ga jing duwai tela dangim don kani jing ya dei para bangen kumnongin wan hakmaju unami thu namar ngim dei gi khon tiga jing kli bo bol kalong hatung dei gi khon bat gakti nga jong blay ko ong ingi batang hagita gi la pediang ye u hagita la ai bor pakin long gi khonju kata hagita gi banget hagakerteng ga jong u tiga jing kli kalong hatu pila pediang ne emu Jesus Christ utrai hatu pila ngai ye u pila banong daga ba sngos kem Lamphrang nga tingala ngai henring haswa ba pin penstet ya kata jing kren ko ban pen ken mau bawat ki ksoi ro ki ngai ong kita Jacob lang ba ar khat ka ba khat khandai tiga jingai ka ba kumno ka ba ngi kren ha kan ni ka benta ka jingai ka ba pau ha ga jem ka ba ngi im ken dei ga ta ken ga jingai ka ba ya pher na ga jingai jong gi ksoi dei gi ta ken ki ba la khan na jrong ong ga ting ga jong ble ki ba la kala ka ba mon ki ba sngo thu sa pang ka hok ki ba sngo thu sa pang ka pom ki ba kwa ka bo kwa ki ba sngo si sa pang la ki jingle palat jongki ba ka Bible ka pen kan mauro yangi ba ga jing duwai jong ba hok kala sibon namar ba ka dei ga jing duwai jong ki bre ki ba uble ulating khon ka dei ga jing duwai jong ki bre ki ba kam yo ble po dei ukpa jongki bat ha ga jing im ga jongki ka don ga ta ga jing srim yo ta ukpa jongki ne pi ong kumno ngi baro gi khon ngi srim yei mail ni yei pa jungi bar la itho ngi tang dag ba pe ye ka dur khmat jongi ro ye ka ta ga jing don jing ye dei jongi bat kita ki bangi don jing ye dei te ha to ka srim ne em ga jing ga jong pi bat ukpa jong pi
ka benta ka babut pat ka bangakwa ban pen kan mau hakani ka dekot ka benengkong kadai ba hoi kani ka jing khot yang ngai pi ban khot kpa yo blei kadai ka buksiar ka ba kat ka buksiar hanrei haga ju ka por pan ka dona ka pat ka jingkit khle namar ba ladai ukpa hatu pi burom yo kata di jingkit khle ladai ukpa hatu pi ko ngoi ladai ukpa hatu pi eju ladai ukpa hatu pi sngotanat ban pelut por pat kata di jingkit khle jongi pila ban kamil di ukristan kat ba phimon hanrei lada phim burom yokpa phime yokpa phim kwa ban pulut po ba ba phim ko ngo ik tin jongu kata ka dai ka dak ba shai ba phim dai ki khon namar kata kani ka dai foundation ukpa udai ukpa ne em ujong pi haba piwan ban ye duwai hakmat jongu to ka benta ka ba ar long ba khoi ka kerteng jong mi long ba khoi ka kerteng jong mi kalong ba phala do kata syapang jinge jongi ba ka ka bangi don ha ka jinge dai baruni ublei bangi sekri ka dai tang ka kerteng kada do bo Petros ha ka jinge ai musim jong ui pravngi ki besha sitom nengkong Petros nok banengkong dekot ka ba pra wong ya uba phim yo i henrei pi ka bangi don ha ka jinge dai bar blei ka dai tang ka kerteng habo Moses ula keli yo blei lada kikeli nga mano ba pha ye me nganong kumno ka ba phla ba ble syam la ai de kadur syam la pani de kano henrei ka juba ka bo liyo no ble ka long tang si kantin ngalong exodus nang balai de kat ka bakat saw tang ka gerteng kada do ba ka jing lap gospel jongi ro kadai ka jing khot ka jing lap sa ka jing klab mon da ka gerteng ongga kita kam ki apostol kalong ka basaw ka bakat ar ba don da ka wei pat ka kerteng da ka ba on yo ban penemingi ka kerteng rom kalong ba si paul ka bakat lai kat ki ba khot kerpat ya ka kerteng utrai on penemiki ka kerteng kalong ba phladu kata ti ka jing kai na kani ka de khot pat kalong kani ken baha ka jing im jong ubreu uba khot yo blei ukpa jongu ka kerteng jongu kalong ka bakhoi ka bamon dei ban pen yakhle ka dei ban pen yardor ka dei ban bu ka ringkat bat no henri kalong khamalor jong ki wei pat baro ban sim ka dag baburom ban sim ka ha jing septing bat ha ka jing i naga banta jonga uba khot yo ukpa ka kerteng jong kalong ka ba kentang kalong ka ba khoi kalong ka ba ngadei ban buram ka kerteng ka dai ka jing pi thu inga da ka kerteng ban kani ngangai ba ka don jing dai khandiat bat ko hukum ka balai jong ki po hukum ha ka ba ubleu la ai ha gi khonisel ban ong ba menom sim thala ye ka kerteng jong ublei jong me menom sim thala ye ka kerteng jong ublei jong me ngim ha ka juk pa ki breu ki sim thala ye kerteng jong ublei kim salia ban kenting ye kerteng jong u wat ha ka ba krensang ngim ha ka ba kum kata ka juk ha ka ba dei so long bo khoi ki kerteng jong me wat ngi ki bangai iman ngi laya kersum kti lang bat kani ka juk ban penon kami kerteng ka jong blei klem buram klem akor ngasukwa ban kentu na ka benta jong ni baro lang kenno ya ka benta ya ka kerteng jong blei kali jongi kenno ya ka benta ya kerteng jong blei ki t-shirt jongi kenno ya ka benta ya kerteng jong blei ki tupia jongi ki bracelet jongi ki tatu ki bangi ni don bat kumta ter kenno namar yo kumno ubreu bami na katu ka kali ka ba don ka gerteng jong blei selenda jong ka udai ubreu ubabat klongkian lani udai ubreu ba klem lani udai ubreu ba yamai breu hasurong bat kumta ter ka ka ba kiwei kin yo i kam dai ya pi ka dai nang kong ya ka tai kerteng
ya katai katak kebadon hagakali jong pi bat bakinong bapidayu Kristan ubaim kum uksoi bat kan long gajing ja buram na kabanta kata gerteng ka bapi represent long bakhoi bat penyekhle buram ra eka halor to ngin poi sik benta ka balai wan ki ma jong mi kahima ka kren chapang im bat chapang gajing sensyar ka e ka bakani ki kayangi ka long kani bahaba ngi duwai lani hangi ki baduwai utrai ulong usim jongi bat usensyar ye gajim ga jongi kakting ga jong play Lukas nong ga bakat nyo dukat ka baar poi ko ong bakihima kadai happy kahima jong ukalawan bat kalong happy ti gajing kali kalong kani ken hatu ublay usensyar ye gajim ga jong pi hatu ublay ulong usim ha gajim ga jong pi hatu kadon kahima jong ublay ha gajim ga jong pi ni ngidang sensyar mangi ulong sem tang gerteng pen kraw burom gerteng jisu tang gerteng henrei ha kirai ki bengisim man gasngi dai manga ngimsem labret ye kita ki pansnget ki jongi ha kajajongu ngidang deng mangi ngim kwa bo un sensyar ye gajim ga jongi ngim kwa bo un sensyar ye kayeng jongi ha ki dukan jongi ha ki jakatre jongi ki college jongi hayo bat kiwei kabasngosi kalong kani bengisim ye kerteng jong ki hima gajing sai tipma ubasensyar par udai usim jong gajing dom wan ki hima jong me ngong ipi kani gadai gajing roi ku ba tam kam dai ba ka ban puli landet re ba ka ban habangi ong wan ki hima jong me habangi yeng ban duwai ada kam dai gajing melen ngin sa thut khandiat bat ban perkhat hatu udai ne usim jonga hasya bangan ong wan ki hima jong me tunginya peteng kabenta ka besaw long komon jong me kani ka kantin kadai kantin ka bakdo ya gajing shania long komon jong me IT hekti jong me long komon jong me kadai gajing duwai jong gajing shania namarba lada kamon jong blai kalong hakadur jong gading phna leni hakadur jong gajing yap marter leni gadai hakadur jong jing sha leben jing sha kantan usia bathar gajing pangjing stom bat kiwei ngi ong be long komon jong mi ka mon ngi shania hame ti kumta habangi ong long komon jong mi ke e ka ba ngi phla shikiwei ka long gani bangi tip bautrai ulong uba start lani bautrai ulong uba tiplut utip ya ka basdang na ka bakot ka baar bautrai ulong in control kanamdon kano ka bajia lamda usya mo kabamot baula bankang la daw kwa bankang ita jingjia ulong in control ban kabalai pan bautrai ulong ubabha utrai ulong ubabha kabamot kanamdon kano ka banjia persya ya nga kaba gajing temu jong ka kanlong na bentang gajing sniu jong barok ki bajia gajim jong ubangen gajim jong ki breu ki bo bleu legit ki ha banyai Lyngba ka filter pat kata ka filter kadai gajing kular ga jong blei ka bangin puli ha ka kitab Genesis nang basan pho ba arpho ikan mau ikan tin jong Joseph pilatmu ga basni nga henreu blei ulatmu ikan ni ga bentang gajing pendim jong pi lani hagi kantin jong apostol Paul hagi sti jong usi ginang Rom lang ba prar kor ba arpo pra baki ai ke baro ki jiana ka benta ga jing bha hagi ta ki ba ublei ulakhot dala ka jong ka kerteng habangi ong long komon jong mi kam dai bangi su khabrep ba bangi shania u namar bangi tip lot but bu long in control but bo kat ka bo le long tang na ka benta ga jing bha suda namar ba ulong u ba bha kani ka dai gajing duwai ka ba nginong no kalong nuksa na kabanta jongi na gajing em gajong utrahi na marak peget semeni uduwai om kumba ngamon henry kumba me mon kibabon kin thodang ni namar ladau blai umon ye ka ba ye kano ka bamsngo tanan kim kwai kata
wala dang ila ban plan sentur long kamon jong mi hendrei shalandet kata sentur jongi kadon kata gi iko kabanong ai ba kamon jong blei kan dei kamon jonga leni ai ba kata ka bangamon kan ye dei bar kata kamon jong blei abangi ong long kamon jong mi hagin sha ka e ka bangi kwa ka long ba blei un le be kata ka bangimon hendrei ujus ko sui kai yang i ban duwai long kamon jong mi to nginia peteng sega benta ka besan tu ai hangi menta jing bam jungi ka bahala ka singgesngi keni ka kren je pangu blei bau long nong pendam ulong nong psa jungi keni ka pen kan mau ngi ka mana ne ka benta gi konisel ka bau blei pen hap man ka sngi baleu blei pen hap man ka sngi knang ba gi konisel kin shania hau blei ken ban psa ban pendap iki keni kamut setia bengin susong klikti nginam lek treso ngin si ap khmi be kan hap ke ri ke na jrong henry keni ka mon bo blei un plilat keni ka mon bo blei un kerkhu keni ka mon bo blei un yo ban yalami phi ba phinnam kerdo henry ba phin dap phin biang ban ka jing kai ka ba ar hakani ka khot kalong ban hikai yangai phi bangin long ki bre ki ba smo tho nang no ngi yo diang ya kini ki jing don kam jongi ki ba man gasmi tu ai hangi tu ai kawan na u bat ka dei ban peloy ngai phi ban sngongo stang away ka benta ka bang kwa ban rap ha kan ni kamat kalong kan ni bakham kong san ban ye ka jing bam kani ga khot ka kren ro je phang ga jing bam ka kan jam sim ka balong ka ting ga jong ple jisu pen kan ma ngi bam tang do khpu bo briu nem henre da ga tin ka bami na ga sentur ka jong pa te habangi duwai kani jing duwai kadon artli benta ka ban kong ye kata jing don kam jonga jong pi wan ora kama jong ble par ka ba ar par bangi ong man laga singi tribe sai nga daga ktin ka jong me ba kam sim jonga kan em ni pule ye ktin ka jong khnang bangin em ka benta ka ban reu to ma pro ikirang kang jongi kumbangi ni ro ngi map ya ki balas ne yongi kakentin beneng kong tam ka bami nang sentur ka jong Jesus Christ haloding pna ka long ko pa tu map iki Lukas nang ba arpulai khat ka balai phusau kani ka long ban pen kan mau ngi yek jingdon kam jong ka jingyo map shwa bangin yam lada ka don kono bangi don kam ban pen tikna ka dei kani hatu lamap ni em yeki pop jongi lamda kumta ngin sayap so sat ka jing map ka long ka ban kam tam par ko khubor ko baha kadai ba tangu blei ubala ban map yangi ba dei na kani ka daw bolo pha yu khon lang bro jongu ban wan shani ka prthai ban kit iki pop jonga jong pi khnang bangin yo ya ta ga jing map e ga jong blei ka ting jong blei ka pen kan mau ringin nang kong yonis nang ban kong khat ka khandai bala dangi plai pop jongi ulong bayai ne ban map ya kita jing palat jongi baro tuma bikiran kang jongi ukloi ban map ulapha khnang yo khon jongu khnang bangin yo e gata ga jing map e ka jongu blei ti henre ka e ka bojis kus ula penyadai lang hang ni kalong ba kumba ngiro ngi map ya ki bales ni yungi upendai lang ya ka jing ya map iwei namar hagi khot ki babod uong lada phi map iki wei ukpa jong pi ba peneng ro unnam map nga sngo kandet ban yo sngo nakatu kan ni ki Pakistan ki ba ongkum ni nga tingam la pan map yo tu breu tin re wala katarung ngade Kristani nga kermen ni ke beneng ngamtip ke Bible ayu ki ban pulih re kata ke Bible ke compare na kani namar bo Jesus Christ u ya thu shai ukran shai balada ngimam hagar khat gabakhat saw na balada phima bi ki breu ya kirang kang jongki ukpa jongpi ubah beneng ro unma bi phi henre lada phimma bi ki breu ikirang kang jongki ukpa jongpi ro un omma ya kirang kang jongpi nga suka ban yarap ni ka banta jong pi gi ba sngo e ban ma bi ki we na ka ban kum ni haba phi ma bi ki we ka e ka ba phi phla la ni ba phi sakhi ga long ka ni ba phi don ga jing sngo thu ba ka pom jong ki we
persya pi kamlong ai ro em ban yunu jor bat ka pop jong pi persya yo ble haba pi ma pi ki we ka e ka ba pi pla ka long ka ni ba pi don ga jing sngo thu ba ka pop ka ba ki we ki le persya pi kamlong ai ro em ban yunu jor bat ka pop ka ba pi le persya yo ble lani ki we pat kantin lada pi ong pat bangam la ban ma ka e ga ba pi ong ga long ba ka pop jong ki we ka kham kraw bon sha ban ye ka pop ka bangal le persya yo ble namar ka tangan nam la ban ma nganam la ban ma tingi yo sngo ladang ipanan kam daga ta sur kani ga dai sur jong jing sngo sarom ba ka pop jong ki we ka kham kraw ban ye ka pop jong pi persya yo ble ti henre lada pi ma pa di ki we pi don gani man sem ba pi sngo thu ka dai ka man sem jong jing sngo ren ba ka pop jong aga kham kraw bon sha ban ye ka e ga ba ki we ki le persya nga namar ka tangan ma kumba ble ulama ikita ki pop ki babun jonga nakwaru ban ba ngamong ba gasuk ban ma kam dei basuk henre nga khodi pi ki prakistan ban ma khanang ban pendap ye ka e ga ba ble umon bat usngo ba nakwaru ban sakaway kamat hakani ka jo ka banta ba parab ngai wala da ka e ban map rong khodi pi ba phin map henre ka jing map kamut ka jing klat no iki iki baro naman ngatep sisin bala mong ka simpor an shu ai tang katugan ni kinuksa lada kumno pidon yok pa ba sho e kami jong pi bat u sho ye pi but we kun re pi but u pet no but one pai kumno den si po at posnem banong ma bi nga ngan khot pi ban map han re kata kamut pat bangin long normal no kumbaju long em prab ngai phila ban sim ye ka po jong pi namar kata ka jing mong kan nam su dap no kumtu hi lardon pat na pring jong pi ki ba mat ki ba bun padon bakni ye jaka puta jong pi pat kumnu hadin pat ki sawan pan map ka jing khot jong gani jing duwai ka long tungin map henre kata kamut pat ban ye long normal no phila ban sim ye ka por jong pi karado bakan dap biang kata jing mong ka jing sha le ben ka jing sha kni ka jing sha yu ben ya ka bukum gata ngai u blei no ai jing ai ne ka benta jongi ki pram ngai anre ne ka benta ka jing suk jong pi map to ma bro ikin kang jongi kumbangi ni ro ngi map i bales ni ngi ka benta ka banyo to wat yela mingi sig jing pen shoiro anre sumar ngi na ka basneo u blei dela dehi pen shoy nga ko apan pen shai khandian u blei dela dehi pen shoy henre uyalam lani hakiwai perkentin usha yangi bangin don hapadeng jong kita gi khnam ki bame ding ki bala ban long ki jing pen shoy lani ki jing tenjo ki babon wei na ki nongi yalam jong ka balang kristan Martin Luther ang kumni baga jing pen shoy lani ki jing tenjo kadai gi school ba ka ba pen pro bar ka ba pen janai ya ba pas naka kadai gi school ba de habala tenjo ingi de habala penshoy ingi bangisa mi na kita gi jing penshoy ni kita gi jing tenjo ubakham pernai shu ubakham janai shu henre wala ka long kum taru tungin nam kwa kata ka de gi jing thmu jong ne ga banta tuwat yalam ingi namar ba ngai ja imi hadu kata ba ngam kwa bandon hapdeng jong ga jing penshoy yo kumno nganam la pan yang yele pat ngakom pen mong pen sngosi pat le po persya eme kata de jing thmo to wat ya lam mingi se jing pensoro mdei ba na kanu ko no ga daw hanre ka daw ko long ba nge je u do kata bangam kwa pendana pedeng ka khep ka ba kumno bangala ban feel ngala ban phaiden ngala ban klet no yu si pon ga ban ta jing sngo ba ka ba si khlip man
ia kani ka bentala ro ban sngau tho da ka bangi phai sagi kentien jong soitan haga jing dei baru job ladangi pulina kitab job ladang benekong da ka besipau haga jing kren jong soitan ong yo blei kadau blei bo job we je me kadau kolong ba mikir kuyu ban ba mi bu ia jing ker baro sau dong jong tina margata simno ita jing ker kenang bangan yo ban pensoi la ni ban tenjo yo kenang bangan yo ban pensoi la ni ban tenjo yo simno ita jing ker tuwat ya lamingi ka bamot try ngi duwai wanam sim ita jing ker daga bau baman un yo ban pensoi nga un yo ban tenjo nga yo kumno re kumno ngan sa tim ya milani yo kumno re kumno ngan phai din kani jing sha ka jing duwai jong ka jing sngauret kajing ang nod ban long sa jingai nakajaka hakaba kapop kala ban pun hanga ban kharo kadai kajing duai jong sin sore try ngasap ting yong amla wanam niat yanga sagajaka kaba on ban show yanga we ni kinoy lab si Spurgeon wong kat bo breu dang duai un job bet apa kajing yela kat bangi dang duai ngin job ye kajing yela pat khado hakani kajing duai ka bo Jesus Christ uhikai kisenran na ba jongmi long hima ka bor ba bor bro halagarta amen kajing duai Kristan kadai ban long kajing duai ka ba ka thong jong ka long bo blei unyo ka buram mat kajing penan buram kani ka pen kan mangi ba kadai na ka bentag hima jong kadai na ka bentag ka bor jong par kadai na ka benta ka buram jong ublei ulong basdang jong ni jing duai ublei ulong ubakut jong kani jing duai kani kadai jing pediang la ni jing phla japang jing sngu tho ni jing sai bakan chaman sim bangi im na ka benta jong ublei na ka benta hima jong na ka benta ka bor jong ban na ka benta ka buram jong namar kata kani ka jing hikai ka kut da kini kentien pan phai ngi paki ke baro ka bangilong ngilong na ka benta ublei ik benta ublei to hagaban penkut ngong ipi kani kadai kajing duai kaba ringdur ye kajim jong Kristan Kristan bejisha namar balai Kristan bejisha ulong hakadur jong kani kajing duai ublei doi kupa jong unangkong kabaar uburom ye kerteng jong kupa jong long bakhoi kerteng jong me kabalai ublei doi sim jong wan kima jong me upendem hakamon jong long kamon jong me uakmi ye kajing pendap ka jong ublei to ahingi kajing bam jongi uyabe ban penbej ban pan map yela de no ublei ban map lo ikiwei upet jingai ni kajing penchoi khnang ba unyo long thik ujong u bat ba unim naga bentag hima ka bor ka buram ka jong ublei prab ngai hatu kata gadai ka story ka jong pi hatu kata gadai ka jim ka jong pi kani namar kata kadai ka jing duai ka ba etam ban duai ka jing sisa namar ka keren jepang u kristano bu sisa kame ban lendat nrai ka e ban em tu blei nyo ban kerkhun ka benta ka buram jong amen bar ka buai no tai ba jing suk ka jong Jesus Christ utrai kan yo ban sensar ngi ve pi we ka jing iba jong blei ku pa kan yo ban te song ngi ka jing long ko we kumjuro jing slob ba thiang ba pen sai bo jong men sim khoi nang yo ban pen he pen san pen rang ba ngi hadu ka jing dap kan riang jong me kini ki lai we blei ki lon ka bar ngi lembat ki rungi ri khoi ki bi roi ka teng jong me keleng sa dong ka berthena dom ta ba stu ki bom bom chikot pala ta amen. Pilas ngudu mor jingket kus lai ka
kubute Shanya ben ha ulo uba yaine Kat ka ba pin panu te pan